ki nong yalam kiba mi nang ni na constituency kiba mi na away par constituency haba ki pai ba ki king burom ki nakada ka jingtrai ka jongki kata kanai ka nong rim jong Voice of the People Party but the Voice of the People Party ru kodon ni ka nong rim ya ka ba ni ong ya kata ka banginget ba ka hok ka sot ka kentiu ya ka jaj ben rim lada ngimpin siyong ng rim ya ka politics ka jongi lada ngimpin siyong ng rim ya ka imlang kasalang ka jongi har taka ng rim chong ka hok ganong ipi ka jay ben rim jongi kanong kiyo dalay liru nama wapo ka hok ka kintiyo ya ka jay ben rim natara ko Voice of the People Party ngimkwa bentok yung paiba ngimkwa penyalam bakla yung paiba namar nganong ipi hakabukut namar nginget hakat kanong rin jong ka hok kintiwi ka jay ben riu ni hap an aga jing kikle kum utaw briu hakmat ublay kata kada kanong rin jong ka Voice of the People Party but habani pensyong nong rin ya ka politics habani pensyong nong rin ya ka imlang kasalang nga jongi haka hok kasot hakat kanong rin kaba niong ka nong rin blay ni ngim kwa benyalam bakla yau pai ba hoi kidan ki bakan ho ini benyiwan syapi kumni benyat ho ipi benyat ho ki jing chung upai ba bengi kudo ki jing duna chung sarkar kiong da ka VPP ke dei kanong halasuro kanong ipi baro ka jingkala ha ka imlang asawan kasdang na ka jupin syai ha kun kini kijaka larang nyemyo ban pensai kum kini gejaka hai ingin pensai pa kak bui nakin nongrem jong political party gelong ba kian a je ke jing pensai siau pai ba bat ni pendep ya kata ka kamram go jongi kum ka party lara penji ni pinom ji ke Voice of the People Party ka syong pat happy habang ila depan pensai bat ni na kalian jong Voice of the People Party na kata ni kwa ban penni yakin nong yalam ki bakren ki kintin ki bakiat hau ki banongru ki noksa ada imlang kasalang om ki ba ki pai ba kin tang shui ya kadur jong nong yalam ki nong sis kumuto namal ki nong yalam ki politician nong ipi ki dei ki kum ki sok peni ya kajat bener namal boleh ngong ya takum ki sok peni namar ba ki sim ya kata ka kam ka bakhya banong kum kinong yalam ha ka chai ben rem nata kata habu ji ya kinong yalam ki ban yalam ni dei ban tek ben pikir ya ki bakin dei brew ki ba don ka duksa ko ha namar ka kum kren kar ka jing im ka bakinong yalam ki im kar kata ya ki pai ba wat setrai ru manong ki wat ki pai ba ha ki snong ki thau kan kata nanti kata kami don kam yang banten mi iki brew kiba don ke jing em ke bawah bat kiba don ke jing long ke bawah bat ke bawah theu kata kadai kanong rim to Voice of the People Party nanti kata ko bangi omne habangi ai tiket ka VVP ni repet ni bisar ya ke jing em ke jong ki candidate dan kita kiba pan tiket na ka Voice of the People Party nyempet Yunong ipita ya ta ka jing don pisa pila don pisa Henry ke jinglong babhapat hindon. Nakata-kata ko Voice of the People Party ni pek ke jinglong babha ka kham kong san om ya kiwei pat namarba. Pila ban yuspa Henry ke jing impat ka bomba.